Kaba pule ya ka wei ka kat kaba kerteng ka kana tang jong ka hima soara. Kaya tu yengi bangila klet no ya wei uri krau jong kari kasi ubam syam na don setiap banyoko ar ya u. Wat laki kam ki krau jong u kilong ki pakor doar. Hakene ka video kaba menta tungin ya pet menta u ei uta uri krau jong kari kasi ubam syam na don banyoko ar ya u. Kajat benriu jongi menta kala em kala roi berkala ki kala long berkala nang. Kala san kala pelung haka juk jong kathok katar haka pule kadang le. Le se omdon bala ban len lada ong ba upulom ukham nep bun sya ban ya ka white lam ar liang sarti bar ka jing star ka kham koridor bun sya ban ya ka spa ka hajar bangilum. Dai namar kani ka daw batang syuan kathok ka pule kani ka rigi jongi kilong timi long kpa jongi kila benda ya laga jingdon jing em mat ya ka terai shitom kenang ban yo bu school ya lagi khon ki kiti jongki bakin dup nang dup stan kenang bagari berkejat benriu jongi kanam syak kren ban haki wei berkejat benriu tang namar bom nang ban tho bantar ban menta nginut ban ong bagari berkejat benriu jongi kalong kumni kombalong dai namar bangila roi haka tho aka pule. Henry hatong ijukan mau berjuk perkhat mo mano ulong utau sopet kesai lane uksiang ubalong galenti ban wanra ya kathwa kapule hangne hari kasi jongi. Hato don bopok sniu uai uta baro ngishuet tep bat itu tang ya unong thung unong sumar bat ya unong at ya usok jong kathwa kapule. Henry ya unong mait unong prat ya kediau kari ubab pengat ya ka klau ka betap berkarai karai dam bakari kasi jongi kan kelalong kalingkha kababet bantung yu sembai jong kathok kapule omdan betep bat ke betep ru kim nyokor bat kim khain snap ai ya u bat u ai ken uta tungin ya pet menta hakene ke video u ai uta unong mait unong prat ya kari yau kari unong pengat ya ka klau ka betap ban lam ya ka jat benriu sya ka jing syai hakathok kapule barkan kelalong kalengkha kabasbok berkebabit bantung ban bet yu sembai kathok kapule uta ude ubaki khot usim duwan sing usim bakrau juga hima soara lese pila ban keli bat wo nia hakano kanong rim ba usim duwan sing unlong uksiang jong kathok kapule kat kum gejing tho kayatu ba ars pa snam duna menchwa kata hausnam khat pras pa ar phokandai usim duwan sing ulayate sas kular berkasorkal pareng deka ba ai jakari berpelaj im yu dabitskan ubala syabe thong hakikat saupra lengba keneka sas kular laya soy pedeng usim duwan sing berudabitskan ki pareng kilaya so al air ban ring berpenhiar mensim hakeneka riba I jongi keneka jingyete lok pedeng uduwan sing berkasorkal pareng kala kelalong penban kum ke jingking ya ki pareng bakin wan kin let berkiu ya hiar hagane ka ri kasi ba ijongi dairu lengba kene ke jingking bala thau da usim duwan sing ki salat ban wan kiu shane sharilum kasi jantia lengba ut saheb Thomas Jones kila be batung ning kong yu sambai jong ka tho ka pule kasi hagane ka ri ba ijongi bat menta ka ri berkejat benriu jongi kala ngosarong bakala dan la ka tho la ka pule. Kendiat hatong inya muddur hatong ila ban muddur ja ayu lada hakatai kesnam kat praspa ar pukundai usim duwan sing hagi jakabu un ai jakari yu David Scott un penyap penban ya u lada u David Scott ulasya penyap klempep ki pareng kinim yu jakari hagane ka ri jongi bat lada kalong kumta amdan bala ban muddur sakat no snam kan chimpoari ki pareng bakin la ban kiu hagini ki lomba I batiang jongi namar ki jingja hi ki kedau syai bagi sim kasi benar ne janta baro hapo ka jingelam jong utirot sing berkiang nengba kinam aila dalai ru ye ki pareng bakin yo ban ring bat penhiar mensim balada kalong kumta ki missionary ru kinam yo ye ka jingking ban wan kiu hakane ka riba I jongi syu ru ladang ring sai bha bat penchong nong rim lada omdon kasas kulal balayate hapedeng usim duwan sing ber David Scott akasnam khat praspa arp kandai kasnam khat praspa saupuwe kanam long ka babit ye ki missionary bakin wan ban kiu hakini ki lom khasi ba I jongi lengbau Thomas Jones u balong ukpa jong kidak khasi balle se u Thomas Jones ru hakitai kasnam unamla ban poi shikane kari khasi bat ngimla ban tip hakasnam ayu un yo alat ban wan ban le kat ban yo alat ki pareng ban job ye kini ki lom jongi
Thomas Jones don chu agne ka perthai balada long kumta kalong kepada than so sat ban perkhat pat ubon wan mi bujli haga jaga jongu lane haga snam ayu an yo ban kha pat ye kita ki dak abike ukhasi namar kata to ong kat ba phi ong ne ben kat ba phi ben Henry usim duan sing ulong uksiang berunong prat lenti naga benta ka tho ka pule hagne ka riba I jongi kumta lada ya Thomas Jones ngila ainam bat penkuk boram ya u kumukpa kidak khasi bat ya ka soara pat kum ka kemi kidak khasi kumta ka dairu ban penkup ya ka boram ka bakrau ya usim duan sing Henry kum ba ka long menta ngosi ban ong ba ya usim duan sing la chu penlong tangkum uding belan ubla sya kan taj no syarut klem don banyo kwar nyo boram ong kene ka jingtho usim duan sing haga jingshisha ula dawa ne ke long pateng menta ban kup hau ya ka boram ka bakratam ka jingjer ka teng ya ka jingking khongweng maukudak da ka kerteng uduan sing siem kampat biang long penban kum ka benang penksan ya ka jingkhen ki ding belan ya u lada utirot sing kyang nong ba ba so tham ba ki wei ki yo boram bakrau haga ne ka ri khasi ka jongi namar ka mensim idri ka bashlo jongki kumtaru ka long ba usim duan sing ude ban yo haga jingshisha usim duan sing syam ya pher na utirot sing ne kyang nang ba ha ka mensim idri utirot sing ber kyang nang ba ki ej la kari daga jingshlur bat ki da daga bor Henry usim duan sing u ej la kari daga boj ber ka jingsta haba kumta ngila ban mudur mano ban klan ban kraw Henry ha ni ka video am da kwa e ban wanra e ka jingye tenju la ka boj ne la ka bor la ne la ka jingshlur ne ka jingsta uno uba iet ya kari daga jingshlor bat daga bor upenlong gajat benriu jong ke langkanya haduan umenderi nuksa usadam Hussein Henry uno ba iet ya kari daga boj bat daga jingstat upenlong ya gajat benriu lajong ka kenrat ala gajong kari nuksa kum Mahatma Gandhi ha kene ga jingtho la ong shu haba usim duan sing u aja kari ya une David Scott dai ho mendiri lane u ingkhong silangmat badon ke ba perkhat ya ka mensim idri usim duan sing ngila banyu isya lang baka sa skolar belayete berkasolka pareng kat kum ka report on the administration of Khasi Jaintia Hills territory da WJ Allen member of board revenue and deputation usim duan sing uyate ya ka sa skolar hapeng ka hima soara baka solka pareng haka shipo tarik unailur khat praspa ar khandai bat kane ka sa skolar kalong ban penlong ya ka hima soara kum ka semi independent state dairu tang hakane ka sa skolar bakadon ka kendon te ya ka solka pareng bat ya ka hima kum haki sa skolar jong ki weipat ki hima shu ru ngi yo I bahakis nam ki babot ya ka jingthong yu ulong sim man sim hapo soara lanyo badai ban itu da ka sorka India kat ba ya ka jingthong sim haki weipat ki hima hapo rikasi kakuat tang hapo u assistant commissioner kene ka pen isya ba ya ka mensim idri leng ba ka jingyo I jangai usim duan sing bat ka pen sabot ru ya ka kli perkhat usim duan kam duna ya ka kli perkhat ki raja bakrau jong kari India te parlok kene ka long ka jingye thu khana ka balengkan ya ka bala shim na ka wei ka jingtho ka ba tho shphang ka khana tang jong ka hima soara ka bala tho dai master biwi remai blai shibun